To, paralok, kynduh biang bad phi sa shisien ha kane kawei pat ka video ne khyllipmat. Khublei shibun phi ju peit ïa ki video na ka por sha ka por. Ba man man ka sngi ba ïoh ban ïakynduh kumne na bynta ki video bapher bapher ba nga leh. Kane ka sngi nga shu kwah ban ïakren khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka jingim ha sor. Bad ka jingwan tuid jong kiba bun bha sha kine ki thaiñ sor jong ngi. Ban ong ban wad ïa ka kamai jakpoh khnang ban ïoh ïa kata ka rukom im kaba kham bit kham biang. Te ha kine ki khyndiat, ym beit ne kine ki khyndiat snem kiba nga la heh, nga la samla, kiba nga la ïoh ban ïakynduh ïa kiba bun. Nga ïoh beit ïa kane ka jingsngew na ka liang jong kiba bun bha kiba wan sha ka liang ki thaiñ nongkyndong jong ngi. Ban wan sha sor, ban wan kiew, ban wan pule puthi, ban kamai kajih. Tang na ka daw ba ka shnong ka jong ki, ki ong ba kam don kamai, kam don long bha shuh ïa ki, te kim banse ban hap ban wan sha sor. Namar ba ka bun ka lad sha sor. Te kam da ong ïa ka sor kaba mut tang kata ka jaka kaba lane tang kane ka sor Shillong kaba ngi shong ngi sah. Ne kaba nga shong nga sah, hynrei ka kynthup ruh ïa kine ki jaka sor kiba long ki district headquarter bad kiwei ki jaka ba la kham bun paid kiba ngin mih hi na la ki shnong, ki shnong rit ki jong ngi bad ban wan sha kine ki jaka, kine ki shnong kiba kham heh ba kham bun paid ban ïoh ban wad ïa ka kamai kajih, la ka long ka jingpule ne la ka long kiwei kiwei pat ki jingdonkam. Bad khamtam lei lei ban ong ban trei, ban kamai ha ka rukom ba dei khnang ba ngin lah ban ïoh ïa ka kamai kajih kaba biang. Te kaba sngewsih bha ka long ba kum ïa ngi kiba lehse lah ban ong noh kiba la wan sha sor, kiba la wan sha sor naduh ka por jong i mei ïeit jong ngi. Te ngi sngew bynnud bha namar ba ka connection lane ta ka jingïadei jong ngi bad ka shnong kaba ngi khot ka shnong kam da long haduh katta katta ban ong ban ïajan ba ngi ngin lah ban sngewthuh ïa kata ka jingsngewjan namar ba ngi kham im kham sah shuh ha shnong, la kha la pynheh pynsan ïa ngi shane, ka skul ka na dong sha dong shane. Te ka pynlong ïa ba ngin long disconnected, ban long noh ban ïakhlad, ban ïakhlad ïa kata ka shnong bad kata ka jaka sah jaka shong jong ngi kaba long shane sha sor. Te ka pynsngewsih bha namar ba ngim don shuh ïa kata ka tynrai ka jong ngi ba ngi lah ban bnoh lane ban pynïasoh biang bad kata ka jaka, kata ka shnong ka jong ngi. Te nga shu ainguh ïa U Blei pat ba ki dang don bun ki bahaïing ki jong ngi ba dang don sha shnong bad ka pynlong trai ïa ngi man man ba ngi leit. Te hynrei lada ngi kheiñ beit pat ïa ka jinglong jong ngi hi kum ka ïing ka sem, kum ka jinglong jong nga shimet ruh, ngam don jingïadei ei ei shuh bad ka shnong. Kumba ong noh namar ba ka ïing ka sem, ka nong noh ka ïing ka sem bad ki rukom leit ki rukom wan, ka kam kajih, ka kam ka jam, ka kamai kajih ruh kam don, kam dei sha shnong, naduh i mei ruh im dei iba don, iba sah sha shnong bad kiwei. Te ka buh jingeh bha bad ka pynbynnud bha. Namar ba ngi ïohi shibun bha kane ka potential kaba don sha ki thaiñ nongkyndong ka jong ngi. Te hynrei kiba bun bha ki jong ki paralok ka jong ngi kiba pyrshang ban wan beit sha sor, kiba pyrshang ban wan noh shane sha ki thaiñ sor ki jong ngi ban wad ïa kita ki jingpule kiba har rukom, ban wad ïa ki kamai kajih kiba har rukom, kiba ngam ong ka dei kiba bakla, te hynrei la ïohi kumba baroh ki shu wan beit sha sor namar ba ka dei tang kane ka jaka kaba lah ban wanrah pliang ja. Te lada dei ba ngi, lada ngi leit tang ha ki jaka kiba lane kiba kham sor khyndiat na ka shnong ka jong phi ruh, hynrei kiba bun bha ki wan kum sha Shillong. Bad ha Shillong hi nga sngew ba kiba bun bha ki wan kylleng kylleng namar ngi sngewthuh hangne dei u bun u paid, u bun nongleit nongwan. Ka rukom leit ka rukom wan ka suk, ka rukom wanrah ki mar ki mata ka suk, ka rukom kamai kajih ka bun namar ba u paidbah u bun. Te ka jingkylli ka long ba lada baroh khoit ka don lut hangne ha sor, te shnong kyndong jong ngi ka don aïu? Lada baroh baroh ngi hap ban shu wan shong lut sha sor, sha ki shnong ki jong ngi pat ngin leh aïu? Balei nga ong ïa kane? Namar ba bun na pdeng jong ngi kiba lehse kiba don ïa ka shnong ka thaw, kiba don ïa ka tynrai na la shnong lade, na kano kano ka shnong ba phi wan, na ka long na sha Jaintia Hills ne na sha West Khasi Hills ne na sha Ri Bhoi ne na sha kano kano jaka ba phi wan. Kham ñiar ba phin wan thylli sha sor. Namar la phi wan thylli sha sor kaba mut phi shu wan beit tang da ka met, te hynrei kiba bun bha ki don ïa la ka jaka ka puta sha shnong, ki don la ka pynthor ka kba, ïa la ka jong ka rukom rep ka rukom riang sha shnong, ba kaba pynlong ïa kiba bun ban ïeh noh kita ki baroh khoit ha ka kti jong ruh jong no, lane tang ba kin shu ïeh shrah kumto ba ki kin wan phet sha ki thaiñ sor ban wad kamai kajih kaba biang. Te kane ka la long ka trend lane kata ka jingïalam khmat jong ki meiieit paieit jong ngi, ki meirat parat jong ngi lehse lah ban ong, kiba ïohi ïa kata ka sor ba ka dei kawei na ki jaka ba lah ban ïakynduh bun bha kiei kiei, la ki long ki briew bad kata ka khaïi ka pateng ba bun bha kumba ju long lang naduh mynshuwa ka long kumta. Te hynrei nga kwah ban shu ong pat ïa kane kawei, hooid nga sngew kumba ka suk eh ban ong, hynrei namar ba nga shong na sor bad ba nga ïohi kata ka jinglong jingman jong katei ka shnong ka jong nga, ka shnong ka jong phi, ka shnong jong kiba bun bha, ba ka bun bha ka spah ka phew ba mynta kaba rieh sha ki nongkyndong, kaba kum ka sorkar, kum ki bor pynïaid kiba bun bha, ki company ruh bad kiwei kiwei ba ki riew khaïi, ki nongkhaïi pateng ruh ki leh ban phai khmat sha ki nongkyndong namar ba ka bun bha kata ka untapped potential kumba ong noh. Ha kaba ïadei bad ka leit ka wan ka tourism lane bad kiwei kiwei. Ba ki pyrshang ban wad ïa kata ka jaka kaba kham pher bad ka jaka kaba dang long thymmai. Namar ba lada baroh ki wan lut shane, shu mutdur mo, lada baroh ki wan lut sha sor, la ka long namar jingpule ne bad kiwei kiwei, kan pynlong ïa kiba bun bha ha sor ba ki kynduh ïa ki admission, namar ba ym ïoh admission ruh shuh ha ka rukom kaba biang. Te ka kamai kajih ruh ym ïoh shuh, hap shu ïatrei thoh mut thoh mat. Te bad ka rukom sah, ka rukom im, ka rukom sah tang ne ka standard of living ruh ka lah ban hiar namar ba ngim ïoh ïa ka rukom im, ïa ka rukom sah kaba biang pura namar ba ngi hap ban sdang naduh ba sdang, ngi hap ban struggle, ngi hap ban ïaksaid ban ïoh ïa ka kamai kajih kaba biang, khamtam na bynta jong ki khun kti bad kiwei kiwei. Te ba long ban sah duh shane lei lei, ka mut kan shim por phi haduh 10, 15 snem ba phin sngewthuh ba phin ïoh ïa ka kamai kajih iba lah ban shong ban sah haduh phin wanrah ki khun ki kti lane phin shong kha syndon bad phin ïoh ïa ka kamai kajih ba biang. Te hynrei nga hap ban ïathuh da woh bha ïa kane ka jingong mo. Namar balei, namar ba nga i bynnud bha ïa kine ki jaka ba don sha thaiñ nongkyndong ba kiba bun bha kiba la shu ïeh kumto, ba kiba ïaleh pat ban wan shane. Balei nga ong ïa kane, balei nga thew ïa kane mo, nga kwah ban ai nuksa mynta. Nga dang khreh ban mih nangne na Shillong ban leit sha kawei ka jaka, kawei ka shnong, shatei thaiñ shnong jong ngi, ka kyrteng shnong dei ka Mawnai, ban leit na bynta jong kane ka festival. Lada phi ïadon, phi dei ki thaiñ na Mairang bad kiwei, phi lah ban ïa wan shibit, ka dei ka last day mynta, dei ka 30 tarik jong u bnai October 2025. Ka sngi khadduh jong u bnai ba ka don kata kaba ki khot ka Harvesting Festival, kaba ki pynlong ha ka sien kaba nyngkong eh, ba naduh ba sha dang rit ngi shu ïa tip, sha bna khana ngi ju leit shnong ruh hateng hateng haba shoh kba, ba ki don, ka don kane ka jingshoh kba, ba ngi ïoh, ki ïoh shuti shoh kba sha ki thaiñ shnong jong ngi, lada shane ngi ïoh shuti puja, shatei ki ïoh shuti shoh kba, kumno noh. Te bad ka long haduh katta katta, ka long kata ka jinglong vibrant jong kata culture sha ki thaiñ nongkyndong, ba ïadei bad kane ka rep ka riang bad kiwei. Te bad ha ka sien kaba nyngkong mynta, bun phew phew snem ba kim pat ju pynlong, ïoh ki la ju pynlong teng ruh ngam tip, tang hynrei officially kane la dei ka sien kaba nyngkong kaba nga bna ba ki leh ïa kane kata ka first Harvesting Festival kaban long hatei ha ka shnong Mawnai, kaba long, ka dei ha lynti leit Lumklang, tang ba la long noh, ka mut na Lumklang te phi la poi Lumklang, sha phin leit Lumklang phi ïaid noh sha khmat. Ka long noh ha trai jong Lumklang, la phi peit na jrong jong, la phi peit na shnong phi la i Lumklang, la phi peit na Lumklang phi la i ka shnong. Te ka mut ka long ha trai kjat jong Lumklang ba ki pynlong ïa ka Harvesting Festival. Te da ka jingthmu ka long ban rakhe kata ka aïom ot jong ki nongshathie ka thaiñ Eastern West Sangthiah, ka thaiñ 14, ka hima 14. Bad nga sngewsarong ba ki wanrah ïa kum kine ki baroh khoit. Ki festival aïu kiba don hangne, ki bym don hangne hapoh ka jylla ka jong ngi, kiba baroh baroh i kumba ki neh beit ha ki jaka sor, kiba neh beit ha ki jaka kiba kham long, kiban khring briew tang ki jaka sor. Kiba bun bha ki tamasa hangne kiba hala hala ka rukom kiba la wanrah ïa ki rong ki rup hala hala ki bynta. Te bad ngi i ba ka don tang bad bun ruh ki sngewkhohñioh ba ka dei ka jingpynlut kai ka pisa bad kumta ter ter kiba lehse ka dei ka jingkren da kawei pat ka rukom ha kawei pat ka por. Hynrei ngi ïohi pat ïa ba kum kine kiba pynlong sha ki thaiñ nongkyndong ka wanrah ïa ka jingkyrmen, ka wanrah ïa kata ka lawei kaba pynlong ïa ki khun, ki khynnah bad ki khun samla ba kin ïohi ïa kata ka jingrakhe ïa kata ka kam rep kam riang bad kaba lah ruh ban pynwandur ïa kata ka kam rep kam riang sha kata ka, lehse kata ka lawei kaba kan long ba ki briew kin long self reliant, kin shaniah ha ka shnong ka thaw bad kim da donkam eh ban wan sha sor ne ban leit sha kiwei kiwei jaka ba kin wad ka kamai kajih. Ngam ong eh tang ka kam rep mo. Bun bha ki jait kam kiba lada lehse ngam ong ba nga tip lut ïa ka kam, phi lah ban ong eh ngi shnong ka kyndong ka rep ka riang kam long shuh kumta bad kumta ter ter ba bun bha. Te ngan ong ïa phi ban ïa kaba phi wan sha sor ban wad kam biang naduh ba sdang ka dang lah ba shong ha shnong. Dang lah ba shong ha shnong trai lai snem, kaba phi shong ha shnong lai snem kan ïa ryngkat bad shane trai 10 snem ka jingjynjar ka ban ong noh. Namar balei, namar shane lei phi sah, hooid phi sngew ma, oh, ïoh beit kamai kajih shane shatai, tangba hynrei kaba don sha shnong pat ka pher, ka rukom im, ka rukom sah, ka rukom long ka pyrthei ka mariang ka pher bha. Te ngam kwah ban da batai stad than ïa kata ka kam ka jam ha ki shnong ka jong phi, phi lah ban tip kham bha ma phi. Namar nga kum uta u riew sah sor, nga bynnud bha ba nga ïohi ïa kata ka potential kaba khraw bha sha ki thaiñ nongkyndong jong ngi, ba ngan ong ïa phi lada phi don ka jingmut jingthmu ban wan sha sor, to wan namar ka jingpule jong phi, nai wan tang Shillong. Leit sha Guwahati, leit sha Bangalore, leit sha Delhi, kat shaba phi mon. Tangba to leit phai biang sha la ki shnong ki thaw ban sumar, ban ri, ban pynheh pynsan bad ban ai ka jingshakri pat na bynta jong ka ïing ka sem lane ki shnong ki thaw bad ki bahaïing sem ki jong phi. Nga kwah eh ban leh ïa kane, tangba hynrei naduh ba nga dang kham khyllung, naduh ba nga dang kha hi, nga la kha ruh shane hi. Te kam don ei ei kaba nga lah ban ïakynduh bad ka shnong lait tang ki bahaïing ki jong nga. Na kata ka daw nga ïaleh ban ïoh pat ïa kane ka jingsngewskhem pat ha ka ktien ka thylliej ba nga kren, ba ngan pynïakynduh pat da kiba kumno kumno ka rukom, ba ngan noh synñiang da kano kano ka rukom, kaba kum mynta sngi ruh ngan leit shathie ban host kata ka program hangthie, ban ïakyrshan lang ïa kiba bun hangthie, ïa kane ka shnong Mawlai hangthie namar ba la pynlong da kane ka dorbar shnong hangthie. Te da kane ka rukom ka pynplie lad ïa nga ba nga lah ban kner kti kadiang kti kamon ba ngin ïa contribute lang sha kata ka bynta ban ong ban ïoh ban leh ei ei na bynta ka shnong ka thaw bad na bynta ka thaiñ hi baroh kawei, kaba nga ngam shym don ne kano kano connection, tangba hynrei ba nga ïohi pat ïa kata ka jinglong, ïa kata ka spah ka phew kaba bun bha, ka spah mariang, ka spah mynsiem, ka spah jong ki briew ki jong ngi sha ki thaiñ nongkyndong, ka pynlong ïa nga dik dik ba ngan ong ïa phi ba lada phi dang don hi ïa ka tynrai, phi dang don ïa ka ïing ka sem, phi dang don hi ïa kiba bun kiei kiei kiba sha shnong ba phi don. Te ngan da kyntu jur ïa phi ba wat leit phet shano shano ruh. Phi seh shong hangne ïohsngew lut kita ki wung wung weng weng, ki hon kali, ki pung pung peng peng kiba ki la sngewthait bha. Te hynrei lada dei pat ba phi don pat ha ki shnong jong phi pat, katno phin ïohsngew ïa ki sim ki doh, phin ïohsngew ka lyer, ka jingsngewsting kaba bun bha. Sa peit ïa ki video ngan sa thep lashai ka sngi kata ka jingleit jong nga shibit. Bad sa peit ka long kumno namar ka dang dei first time ngin pynlong ïa ka harvesting festival ha ka dei ka shnong. Te nga ngan don tang kum u host, te hynrei kin don jong One Job Sohkhlet, kin don ki Six Frets Band bad kiwei kiwei kiban ïa perform shibit. Te kaba nga khmih lynti dik dik ba ki bun bha kiei kiei kiba ki leh ha kato ka jaka. Ngin ïa peit kai ka long kumno bad ngin sa pyni ruh ïa phi ïa kita ki baroh khoit lashai ka sngi mo. Sa ïa peit ma phi, sa kynmaw ban share bad like, subscribe ïa kane ka channel ruh ba phin ym miss ïa kita mo. Te hynrei sngewbha ban comment hapoh, phi sngew kumno halor jong kane ka jingong ka jong nga. Namar ba nga da kyntu ruh ïa ki bor pynïaid bad ki bor kiba dei peit ba khnang ba kane ka jingpyrshang ban wanrah ïa ki development ruh kan kham bun, kan kham noh bun shuh shuh sha ki nongkyndong, khamtam ki nongmihkhmat ki jong ngi bad kiba bun kiwei kiwei ba kin empower, ba kin pynkhamti ïa ka bor lane kin ai bor lane kin pynkup bor ha kine ki khun samla ki jong ngi, ki riew rangbah ki jong ngi, te ki nongïalam shnong ki jong ngi, khamtam lei lei lada ki long kumne ki jait festival, ki harvesting festival ïa u da kan sa don kum kato ka, kan don ka angling competition, ban long kiba bun bha kiwei kiwei kiba ju long ki nongkyndong, te hynrei ban ïarap ban kyrshan ïa kum kine ki khnang ba ka pyrthei kan ïohi, ban khring ïa ka pyrthei baroh khoit ba kin ïohi ka jingitynnad jong ka jaka, khamtam kum ka jaka jong ngi shathie lei ka hima 14, ka hima jong Tirot Sing, katno nga kwah dik dik ba ka pyrthei kan tip ïa kane. Te lada phi dei iwei na kita ki nongshong shnong jong kata ka thaiñ shathie, nga kyntu jur ïa phi ba phin ïa wan shibit, ngan ïakynduh ïa phi shibit hangtei hapoh ka shnong Mawlai, ka la sdang hi naduh mynta kat kumne por 9:30 baje haduh shibit da miet. Sa wan ngin sa ïakynduh, te lada phim wan ruh, hynrei kynmaw ïa kane. Bad sa comment ruh ïa kane, hato phi sngew ïa kumno ïa kata ka jingwan bun ki paidbah jong ngi shane sha sor bad ki shnong ki jong ngi ki la kynjah lut. Bad nga sngewnguh bad nga sngew ai burom pat ïa ki para ki jong nga, ki para arkmie, ki hynmen arkmie ki jong nga kiba bun bha kiba la leit phai pat sha shnong, kiba leit phai pat sha la ki jong ki ïing ki sem, ki kmie nah ki kmie san ki jong nga kiba don, kiba la wan shane ban pynleit skul khun, kiba la wan ban sah shane, ki la heh la san shane, ki college pat kiwei, hynrei ki leit phai biang pat sha la shnong ban peit pat ïa ka jaka ka puta, ban peit pat ïa ki bahaïing sem jong ki, ki khlem sah duh sha la nongwei, hynrei ki wan phai biang. Bad ïa kane nga hap ban ai ka jingpyrto na bynta jong kiba bun kiba leh kumta. Te nga tip ki dang don tang khyndiat ngut bad nga ïakyntu pat ïa kiwei kiba don ïa ka jingthmu ban mih shabar. Sngewbha ban peit pat ïa ka ïing ka sem, sngewbha pat ban peit ïa ka shnong ka thaw jong phi kaba donkam ïa phi. Phi stad ma phi hooid, phi nang ma phi hooid, phi tip lut ma phi hooid. Bad dei na kata ka daw ka shnong jong phi kan kham donkam shuh shuh ïa phi. Namar ba kane ka dei ka pyrthei kaba ngi donkam ka jingkyrshan iwei iwei, khamtam lei lei ha kaba ïadei bad ka shnong ka thaw ba ki imlang sahlang. Dang lah ba phi wan ai jingshakri na bynta u paidbah uba tang katne, uba lah ban ai ïa phi ka burom ïa phi, uba lah ban ai, uba lah ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingnang jingtip jong phi, ban ïa kaba phi leit ban shakri ïa u paidbah u bym ithuh ïa phi. Lada ïaid ha lynti ruh kim don ba peit, kim don ba pushe ïa phi mo. Te da kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh phi kawei pat ka video, sa comment hapoh kaei ka jingsngew jong phi, sa ïashem bad phi shibit ha ka Harvesting Festival hangtei hapoh Mawlai lada phi wan. Khublei shibun paralok. Oh, ta ka jingsawa te pung pung peng peng. Uff, thait.